ngai ku play ki perlok barok ki ba set page ki video ka jonga te hakane ka video ka bamta te ngamut ban hikai phi lada phi bu chubu ya ka post ka jong phi ba pin bu primit ha po Facebook te hot ngasa isna no ka video hakane ka YouTube nambar ba lada ngasna video ka Facebook mot te lada dai kiju da ngas screen recording te kamlong te kabsa nambar ba kiwe ki la screen recording ta kada te yak bamta ki video mo te sibun katok na ki video ki bang hikai ki bang da screen recording te ngapan upload na ka YouTube nomor ba kimlong re ba don kiwe ru ki bala screen recording mentak la stream ha ta daw dalong ko menswa ong kalong bait na dangile ko no long hi dang upload sa ngar upload phiro upload ki barok ki upload ka biang re menta ong sisen ba uno ba upload nong kong ya tu ka ju hi ba screen recording te utahi ulong re kiwe umlong re te ta daw ka don issue te ngam kwa mo ba ka Facebook ka jonga ka don issue ta daw nga haban sna ka video te ba ngan upload ba de hakane ka YouTube nga try lada phiro da phi singodon kam mo kum ki lese keyboard mo ki ba lese ki ba dai be ha ba screen recording teng haban upload be ha kana ka YouTube te ngan hikai phi mo lese don pleng jo phi bam tip mo tele kum no lese phim don por ban upload ki dor la de ki video te lada phi upload banta phi ko ban pen poi be de lese la shai le singi ne hatuwai banai la ne ha phila ban bu next year long hi to waste nem long te kat ba phi kwa te kana ko por ta ba phi dai ban bu ya ka trek bu ya ka baje te katan te tam ta hila long pet ngin screen recording e phi mo ngin lek bi direct manta te ngin screen recording nang ba phi phin dup tip mo te ngakwa ban pri da screen recording mo nomor katok na ki ong ba kwa ban nang te haji sa ngala de ban upload ha ka Facebook an rai lada kumang ong phi lada nga upload ha Facebook menta ka don issue ta kada te nga try film dai ban isu per phi don kam ban kumba phi kersan nga na ka Facebook ngai skabro phi kersan nga ha kana ka YouTube te page ngin lek menta screen recording mo ngin susim nuksa kum kana page menta screen recording te page pin lek be na plus mo na plus ne te phila ban sim ba post ne ka reel ne kana kalau kum ju mo la dai ka post ne ka reel te nga sim da ka post da ka dor mo te sim da ka dor te sim da ka dor la ne da ka reel ngai nuksa mo phi ka dor ngai da ka reel ngai nuksa pe yang ne kum ka ne ka dor ka jonga te nga endang la sim mo te nga la sim kum ne te nga phila ban tho be ha ka ne ka ka teng phila bit ban tho la ne nga shu ai bi tam to hinga ta kum to he long ta ai ta hashtag pin ai yang ne next te pe ai yang ne next page ne perlok hang ne pate pin page yang ne scheduling option pin klik hang ne mo te hang ne pade schedule for later te pin klik hang ne pade pin bu kanyak ta ka tarik phi kwa ban bu mo phila ban bu le se la shai arfue aku apply la ne phila ban bu le se I have banai da way mo next January ro phila ban ai te phila ban sim kum ga noksta te kum nga ai la shai nga nga sim la shai arfue trick mo te sim la shai arfue trick kan sim to nga ai te okay nakta ka tan sa ka beje ka no beje phi kwa ban bu pe sa ka beje ka no beje phi kwa ban bu te nga ai noksa no men step san beje te nga ai pade am te san beje am ai minute te ai san beje thik ka minute phi kwa ban bu ka no minute mo te nga ai shu ai be te hang ne phila ban bu ka minute ka no minute te nga shu bu be san beje biang mi thik te eta da bu to sa ai be hang ne okay te tong ta ngin bak khniat tok bak tu khnam te hang ne phin sa ai hang ne schedule te eta le ba hang ne kala long mo ai be hang ne page phin is jorong mo hang ne click hang ne ta te eta le click to kala like mo kala page phin hang ne mo kadang ya to hi kadang ya tu ba upload tu ka video ne ka tu ka dor upload ka video ka dor te ka video kum ju hi kalong kum ju mo ka page tu kala dep tong ba kampat yu i te phin sa i pade la shai san me step ngala bu phin sa yu i tu ka post te kiril kum ju hi kiril phin like be hang ne te kiril mo ngesyu ai nuksa gain kiril sana ti kiril mo te ngesyu sim nuksa ra kana mo ngesyu sim me kana biang pe ai kana kiril biang pe kum kiril kum ju he te ngesyu tho kum to he te tamba ngam kwa ban upload kiril mo te kana ro phin ai be ne score shop mo kadon shop kana scheduling option click pe ne hang ne ro phin ai be schedule for later te hang nei phin ai be ka tarik ne phin ai ka ena philap ai ka tarik hang ne te ka dala dap ai mo shbung ai we le ar po ar bia hing shu ai noksa mo te hang nei pade phin ai sa ka tan te le se phi kwa ban bu ka no por mo te phin ai be okay to hi te sa safe to ena phila dep safe
แต่ข้างในประเดพินซาschedule นะข้างในพินซา post มั้งแต่ต้องได้ก็ลองแต่ไงสแคมพินสุดทุกอย่างในกับวิดีโอบอมตาแต่ไง 100% ไงสแคมพินสุดทุกแต่ngam da don shu ki wai ki bangan bon kten phang kan ngai skem ba hagre ka video pila suthu chai te la da pimpet suthu la da lese la da pimpat suthu la da pimpat chai ba te pinsa comment te ngan sai hikai pa de phi te ngai skem tang kan nei khulis pun te kan ma ban subscribe kan ga channel ka jang leng ba ga jing kersan jong phi na do Facebook pa da ka YouTube ngai skem ba ngaru ngan nang la su ban ai jing hikai phi te tang kan nei khulis pun